She's the it girl, she can't control it. She has it. Kan long shisha ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta kawei na ki shlem ai jingstad ha ka Nongpoh Constituency, ka Umlakhar Presbyterian Secondary School, ha kaba u Bah Mayralborn Syiem kum u nongmihkhmat, ha ka 17 tarik u Jymmang 2023, u la leit ban plie ïa ki lai tylli ki kam pynroi ha katei ka skul, kaba kitei ki lai tylli ki kam pynroi ki kynthup ïa ka jingpynbha ïa ka kamra klas ba la pynmang lyngba ka SRWP scheme, ka jaka leit shabar bad ka madan ïalehkai, ïa kaba la pynmang lyngba ka 15 Finance Commission jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ha katei ka sngi plie kitei ki kam pynroi la synran lang da u Bah Balajied Rani, MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Raju Rizal, Block Mission Coordinator, u Bah Dipen Marsing, Chairman ka School Managing Committee, u Bah Royas Madur, Rangbah Shnong ka Umlakhar, ki nonghikai, ki kmie ki kpa, ki nongshong shnong ka Umlakhar bad ki khynnah skul. SSA, ka LP bad ka UP, SSA. Ka secondary ka dang dei na ka managing committee, empat don te ka. Ki skul SSA ha ki por kiba mynshuwa ki don ki jingïarap na ka bynta ban ïoh ïa ki school building bad kane kaba hangne la ju ïoh ïa ki jingïarap, school building, ki classroom. Bad ngi sngewkmen ba lyngba jong ka SSA, kawei na ki mission jong ka sorkar pdeng ban kyntiew ïa ka pule ka puthi, ka skul ka jong phi hangne ruh ki la ïoh shibun ki jingïarap ha ki por kaba la dep. Kaba kynthup ruh ïa kitu kiba i Bah Raju i la pynrah kti mynne ïa ki hep kiba rit. Free uniform, free textbook, bad ka mid day meal. Tum chang ba ïoh bam ni. Ki dei ki component hapoh jong ka SSA. Bad ngi ngeit skhem ba ha ka jingïaid jong ka por, ki don shibun ki skul mynta kiba shem jingeh. Ngi sngewthuh ïa kata. Ka sorkar pdeng mynta lada ki nonghikai SSA ki shongthait noh lane ki ïehnoh noh, kim ju thung shuh ïa u ba thymmai. Dei ne, tolong mynta. Ma dang don ha ka lynti ban rationalize. Ma ki don ki skul ki bym don khynnah shuh. Single digit ki khot. Phi ka sorkar pdeng ka don da ka budget ban pynmang kyrpang lem bad ki jingkheiñ ba haba siew ïa ka tulop jong ki nonghikai, ka dei ban don ka jingmut haba siew ïa ka tulop. Katkum ka ratio, ka proportion ka dei ban don uwei u nonghikai 30 ngut ki khynnah skul. Ki don ki skul kiba ngi la shem da lade, ym dei ba ngi kynnoh ïano ïano, ka dei ka jingshisha. Ki don ruh ki skul kiba ki nonghikai ki don ar ngut. Ar ngut ki nonghikai ha ka LP section, ki khynnah skul ki don tang hynñiew ngut. Ki don 10 ngut, san ngut, 12 ngut, 20 ngut. Nda la peit ha ka UDISE, ki la paw hangto per.